Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ïathuh sha phi kiba ju peit ïa kane ka channel bad kiba phi sngew ruh ba phi ïadon bynta lang bad nga ha ka jingshakri ïa U Blei. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi, ngan pyni ruh kane ka jaka kaba la ïoh ban thied ïa kane ka jaka bad nga la sdang ruh da ka jingaiei ka jong U Blei, da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga la ïoh ba ngan pynïeng kine ki paia. Te duwai ba U Blei un kyrkhu ïa nga, wat lada mynta nga la thmu ba ngan pynsangeh shuwa, namar ba ngam pat lah mynta ba ngan pynïaid shaphrang. Te hynrei kane ka kam ka jong U Blei, ngin shu pyntip ha U Blei ïa ki jingdonkam ki jong ngi, ba U Blei un ïoh ban pyndep hi da lade kane ka kam ka jong u. Te ka kamram ka jong ngi ka dei tang ba ngin shu duwai ba U Blei un pyndap, un pynbiang, ba ngan ïoh ban pyndep ïa kane ka jingtei. Te kane ka jingtei nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka dei kaba U Blei u la thmu lyngba ka dohnud ka jong nga ba ngan tei ïa ka ïing kaba shapoh te ka dei ka jaka kaba nga mut ban shet umphniang. Te kaba ar ka dei kaba khyndiat ka kamra kan dei ka dukan, bad kaba tam nangto ka kamra kan dei ka jaka ban shah jingit ïa ki briew, bad shajrong pat kan dei beit ka jaka kaba nga la thmu ba ngan buh ka jaka ba ki briew kin wan shah jingit kein, bad ki briew kin wan shah jingit kato ka bynta kaba shajrong duh. Te ba ki briew kiba don pisa ruh ki lah ban wan shah jingit da kaba kin noh synñiang ba ngan ïoh ban ai pat ïa ki nongduwai. Te ki bym don ruh ki lah ban wan beit, kin shim beit ba ka dei ka ïing ka jong ki, namar ka ïing ka jong U Blei ka dei beit ka jong nga ka jong phi. Ngim lah ban kam trai ïa ka ïing ka jong U Blei. Bad kane ngi donkam ban sngewthuh. Lada U Blei u la tei tang lyngba ki jingtrei jingktah ki jong nga ruh, hynrei ngam lah ba ngan kam trai haba nga la ai ka kyrteng ba ka dei ka ïing jingduwai. Te ka mut kiba don pisa ruh kin ïa noh synñiang kumba shu mut mynta ka ïing ka jong phi, phi i ki jingduna phi pyndap, te kiba wan shah jingit hangto kiba kwah ban ai jingkynshew ki lah ban ai, te kiba wan shah jingit hangto ki bym kwah ban ai ruh lehse kim don, um lei lei re. Namar teng teng ki briew ki ong kumno, um don dei ban don beit hi kein, hynrei nga nga la dep ïaid lynti ïa lade, ka don ka por kaba nga tang 10 tyngka ruh ngam don pisa. Te namar kata phin ïa long laitluid bad phi tip kaei kaba sngewtynnat kaba nga la da thoh hi ruh ïa kane, nga la thoh ïa kane kaba U Blei u kren ïa nga shaphang kane ka ïing jingduwai kaba ngam tip lano kan dep namar ka kam ka dei ka jong U Blei. Te ki jingkyrkhu ruh ha ka kti ka jong U Blei, te hynrei u la ïoh lad ban pynïeng kumto kito ki paia. Te lada nga la pynsangeh shuwa mynta ruh ngam don jingkhuslai ei ei ruh em, namar nga tip ba U Blei un leh ïa kaba donkam, namar ka kam kam dei ka jong nga, ka dei ka jong U Trai. Te mynta 16 tarik u bnai uba 5, 2024, nga la shu thoh haba U Blei u la kular ïa nga ïa kane ka ktien. Namar nga sa klet noh em, U Blei u la kular, un da pyndep ruh ïa kaba u la kular. Te na kane ka Nyngkong Ki Syiem, kane ka dkhot, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 3. Bad kane ka ïing kaba nga la tei na ka bynta jong u, ka dei ka ïing kaba u hi u la pynkyntang. Te u ai nga kane ka dkhot ba u da ong ruh ïa nga ba kane ka ïing ka dei kaba ma u hi u la pynkyntang. Bad ka por kaba u la pyni ïa nga ka dei 11 da miet, 11 PM. Te u la ong kumno ïa nga kaba sngewtynnat, u ong ki kam ba kin jia kha kha lyngba kane ka ïing jingduwai. U la ïathuh ïa nga ba ki briew ki ban wan sha kane ka jaka kin mad ïa ki kam ba, kin mad ki kam ba kha kha, kita ki briew kiba ngeit, kiba kohnguh ïa kaei kaba ngan pyni ne em ïa ka lynti, ka mut ki briew kin sa ïoh mad shibun bha ki kam ba. Bad bun kiei kiei kiba U Trai u la ïathuh lypa shaphang kane ka kam kaba nga trei mynta ha kine ki sngi ruh, ki dei lyngba ki jingïathuh lypa kiba bun sien kiba U Blei u la dep ban pynpaw ba ka la urlong. Bad nga ngeit skhem ba shibun ki kam ba kin jia lyngba kane ka ïing jingduwai. Te Te ka jingkyrpad ka jong nga ïa phi lang baroh ka long ba phin duwai ba U Blei un pyndep ha ka por ka jong u, ba ka dei ka kam ka jong u, un tip hi ma u ba un leh ïa ka kam ba. Te katba nga lah hi, te nga ïaleh beit hi ban duwai man la ka sngi, nga ïaleh hi ban pynsngewbha ïa U Blei ba ngan ïoh ban trei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei. Te phi lah ban peit ïa kane ka jaka kaba nga pyni ïa phi, bad sa duwai ruh na bynta kane ka jaka ba lada don na pdeng jong phi hangne kiba ju sngewtynnat bha ban duwai, duwai lypa naduh mynta ba Trai men pynurlong ïa kaei kaba me la kren ïa kane ka jaka. Bad phin duwai ruh ba ki kam ba kin jia shisha kumba me la kular. Te nga da kwah hi ruh ba ngan duwai na bynta kane ka jaka kaba ngan pyni ïa phi, te to ngin leit lang ha ka jingduwai. A Blei ba ïeit jong nga, nga wan ban ainguh ïa me U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng. Hooid ko Pa ba ïeit jong nga, naduh 2013 A Trai, ka da nga don ïa ka jingthrang A Trai, ka da ba ngan ïoh ka ïing jingduwai A Trai, ka da kaba 24 kynta ko Pa ba ïeit jong nga, ban don ki nongduwai ko Pa ba ïeit jong nga. Ba ka kamai ka kajih kaba nga ïoh A Trai, ka da kaba bun ngan pynlut sha ka kam kaba khuid ka jong me, ba ngan siew ka bainong A Trai, kane ïa kita ki nongduwai, namar ka ktien ka jong me ka ong u nongtrei u dei ban ïoh la ka bam ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da thrang haduh katta katta A Trai, ka da ba me A Trai, ka da me la plie ka lynti A Trai, ka da la ïoh sdang A Trai, ka da ban tei kane ka ïing ko Pa ba ïeit jong nga. Hooid ka ïing ban ai ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ba ka ïing kaba ka shakri ka jong me kan sah A Trai, kane kato A Trai, kane kaba ngi la jan dep hi sa tang shi snem A Trai, ka da ka shakri ka jong me kan ïoh ban leit sah shatei. Hynrei kane ka ïing jingduwai A Trai, ka da ngi dang sdang mynta A Trai, ka da ban pynïeng A Trai, ka da ba Trai Jisu ba kordor jong nga, lada mynta ka shakri ka jong me sa tang mynta ar taïew ngan pynsangeh noh shuwa ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei Trai ba ïeit jong nga, nga tip A Trai, ka da ba me hi A Trai, ka da ban pyntyllun hi la ka jong ka kam, namar ka kam kam dei ka jong nga, ka kam ka dei ka jong me. Nga long tang ka shakri ka jong me A Trai, ka da ban leh ïa kiei kiei baroh da ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Pa ba ïeit jong nga. Namar kata nga duwai ba me hi A Trai, ka da ban pyndap ban pynbiang ki jingdonkam baroh A Trai, ka da kam pher katno snem A Trai, kane ba me me tip kham bha A Trai, ka da tang kawei A Trai, ka da nga duwai A Trai, kane ba me hi A Trai, ka da men don ryngkat bad kane ka ïing jingduwai A Trai, ka da ha kane ka ïing jingduwai kan ym don ka jingpynïaid doh da lei lei ruh em. Lada me ïohi ba don kano kano ka jingpynïaid doh ha nga A Trai, ka da lane ha kita kiba ïatrei lang bad nga A Trai, ka da men sneng men sympat ïa ngi A Trai, kane ba ai ba ngin pang tang ka doh, hynrei ka mynsiem ka jong ngi kan ym ïap da lei lei ruh em A Trai, ka da lada don ka bym khuid ruh A Trai, ka da men pynkhuid A Trai, ka da men sneng, wat ju shah ïa ngi ba ngin shu shah ïalam bakla ha ki bor jong u Soitan, hynrei ma me men ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, me shem ka lait ka lait sneng beit Pa, namar ngi donkam ïa ka jingsneng ka jong me. Lada mem sneng ngin sngew ba ngi biang ko Pa ba ïeit jong nga, hynrei haba me ïohi ba ngi leh kyrriang, ngi leh matlab A Trai, ka da men sneng beit A Trai, ka da khnang ba ngin ym leh pop da lei lei ruh em ïa me ko Pa ba ïeit jong nga. Ba kane ka ïing jingduwai kan ym dei mano mano ban kam trai A Trai, ka da namar ka dei ka ïing ka jong me A Trai, ka da baroh ngi long trai ïa me ko Pa ba ïeit jong nga, namar me long uwei u Kpa A Trai, ka da jong ki khun baroh kiba me la buh ha kane ka pyrthei ko Pa ba ïeit jong nga. Namar kata A Trai, ka da ngin ïa long trai ha kane ka ïing ko Pa ba ïeit jong nga, ngin ym leh trai khlieh ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei ngin long tang ki nongpynbit pynbiang, ki nongpynïaid ïa ki kam ki jam A Trai, ka da da ka jingïeit bad da ka jingkmen, bad me la kular A Trai, ka da ba ki kam ba kin jia khah khah lyngba kane ka ïing jingduwai ïa kita kiba don ka jingngeit A Trai, ka da namar kata nga sngew shitrhem ba nga da kwah eh A Trai, ka da ba men pyndep kloi kloi ba ngan ïohi A Trai, ka da ba ki briew kin wan sha kane ka jaka kin ïoh mad ki kam ba kiba phylla phylla, kumba ki nongïohi paw ki la ïohi paw A Trai, ka da ki briew kiba radbah ki jong me ba ki la duwai, ki la ïohi ba ka kti ka shakri ka jong me ka dei ka kti jong ka jingpynkhiah A Trai, ka da nga duwai A Trai, ka da ym eh haduh ban da dep katei ka jaka, hynrei hangno hangno haba nga don ruh A Trai, ka da ki kti ka shakri ka jong me kin long ki kti jong ka jingpynkhiah A Trai, ka da ba ki briew kiba wan ban ïashem bad ka shakri ka jong me A Trai, ka da ki don ka jingngeit da kaba pynkhiah, men pynkhiah ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, bad khamtam ïa katei ka jaka kaba me me la kyrkhu kyrpang A Trai, ka da kan long kaba kham kyrpang ko Pa ba ïeit jong nga. Kumta nga da pynkyntang lut ïa katei ka jaka baroh da ka kyrteng kaba donbor ka jong me, U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Kan long shisha ka jaka kaba la kyrkhu, kaba la kyrkhu, kaba la kyrkhu. Ki briew kin ïoh ka jingpynkhiah, ka jingpyllait, kin ïoh ka jingpynim ko Pa ba ïeit jong nga, kin ïoh A Trai, ka da ka jingtei pat ïa ki longïing ki longsem A Trai, ka da o da shisha A Trai, ka da nga ainguh, nga ainguh, nga ainguh ïa me A Trai, ka da ba ki briew kiba dei ban trei sha katei ka jaka ruh A Trai, ka Kynda nga duwai, A Trai, kynda kin long kiba trei bha, A Trai, kynda ha ka jingtei ha ka jingktah, A Trai, kynda ma me men khmih hi na bneng kein ko Pa ba ïeit jong nga, nga long ka riew kynthei, A Trai, kynda hynrei ma me, A Trai, kynda men peit men khmih, A Trai, kynda ba kita ki nongtrei baroh, A Trai, kynda kin ym trei arsap hynrei kin trei da ka dohnud jong ka jingsheptieng kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga aiti nga bud hi Pa ha ki ksang kti kiba khuid ki jong me. Ïoh lum me ka burom baroh khoit, nga pan kyrteng kaba khuid tam ka jong me Jisu ba na Nasaret. Haleluya, amen bad amen. Te U Blei un nang ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, te sa ïa buh jingduwai kyrpang man la ka sngi. Namar kane ka jaka ba ngin ïoh ban pyndep ha ka por ka jong U Blei, ngin ym kyrkieh, U Blei u tip hi la ka jong ka por, da dei ban kloi ruh ngin ïaroh ïa U Trai, da slem ruh ngin long kiba ïaishah, ngin ym ïa khñium re, namar ka dei ka kam ka jong U Trai, te U Trai u tip kham bha ïa kata. Te hynrei ngin duwai ba ki kam bah kin jia shisha kumba u la kular ïa nga. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, te sa peit ïa kane ka video, ïaroh ïa U Trai. Sa peit ïa kane ka jaka kaba nga pyni ïa phi, phi lah ban rah kti kumto ruh lada phi sngew dei, lehse phi dei ki nongduwai. Te ngin ïa kyrshan lang na ka jingduwai, te U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.